kubor nagaslem jong unongsan hima. Kublai pigi paralog baro hagan ngapor ngapdang sngop ha pi sha ki kubor bakong san jo katayo bala wanra no nong san hima bat manga upenchela kiang bat ki kubor ki long kumni u president ke Federation of Khasi Jaintia and Garo people ba Dundee Cliff Kongsin ula pendram jor ka harijan panchayat committee ya ka jingle bamsalia bat bamsot nyo jongki ya ka jingpatha jong ka sarkar ngitip bakine kila don nado ki snam ki ba menshwa bat kidei ban tip ba kine ki wan kum ki nong trei haki por jong ki phareng tang ba ki wan kum ki nong trei ki bala sa da ki posnem henrai kimla ban shukam e ki jaka bat ngimla ban pediang la benrap u president Ula ongru ma kino ki nong trei ki batrei ha kino ki tanat sarkar ki ju ai ki yengsa bakin shong kin sa henrai ka ba pinlengo yengi kalong ba kine ki bre ki pen bat ki kamtrai pen ban wat ya ka jakaru ngitip baka jing a jakasa ya ki kadai tang sipor namar ki trei ha municipal henrai minta kin kamtrai sendon ya ka jaka kalong ka babi ai nakal yang ka seng kayo i baki nong trei ki batrei bat ka municipal ki ko ngu ya ka jing penya jo ka sarkar bat kim don gano ka jing persha henrai dai ki to ki ba shong bi an ki ngotho bakalat kamai ka ji kandu la ki haban mi ne ka jaka Ula ongru baka sarkar ka don kam yegani ka jaka badru ban pen itnat yaka namar yegani ka jaka la dapet menta ka longkum ka weini ki islam ka bahe tam hapo ka nongba Ula benrap bru da ka baong bakitu ki batrei bat ka shlong municipal board ki dai ban board ki kindon jong ka sarkar bada ka ju ka por ula kinturu ya ka sarkar baka dai ban lebet da ka bating lada kim ko ngu ya ka jingpen bai Usembut Menteri Rangba Kejela uba Preston Tensong ulaong. Bagi don ki constituency bagi pajba kila babe ha bagi JDU MLA ha kini election ke badang sudep namar dalet wat yu haying shukhang jingkhang be. Kumta ula kintu ki pajba jong ka soyong constituency bakin JDU kertong jong ka NPP uba Samlin Malngyang namar lada ujab undon be ha ka sarkar. Yagini ki kintin ula keren ha jingelang jong ka NPP ha plau ying uba Samlin Malngyang hasnong umsaw ha ka arpu sautrik uyayong arajar arpulai ha ka jingedon lang usembut Menteri Rangba ka jela uba asnyam halang dahar uba VGK kenta uba deu nong ya saj an bapau jong ka jela ula penbena ba ula mi no na ka seng Bharatiya Janata Party hadin saw benai tam ka jinglet penyaso jong u bar ka seng ha ka arpu pratrik unai wing arhajar arpu ar haba keren sikila pathai kubor haga arpu santri ku yong arhajar arpu lai uba kinta uloong baga jingrum jong u shekate ka seng ka dei na marbo ukwa ban trekam khambha shishu na ka benta ka baha ka miat jong kipat ba nong song song jong ka jilla baro ka wei henrei ka longpat ka ka bas ngosi ba ka jinglet punya so jong u bat ka te ka seng kala long le no namar ka seng kam ju khot ne pentip u la da don kinu ki jingelang jo ka seng bat kam ju benshet kamru ya u uba kinta ule thoru bahaka arphotrik uyayong arajar arphulai ula no kam kumud khot ka seng BJP Meghalaya Pradesh but ule yathu bahadin ka jingshim rai jong uban no kam kumud khot naga seng BJP kam shimla don satya ka no ka jingwan kren yu na kalyang ki nongelam na ki nongbat kam hapo ka te ka seng Ka Meghalaya Football Association kala pelat pajba ya ka sharp ni ka logo bat ka trophy ni ka benta ka Meghalaya State League ka balai ka bala thmu ban sedang nadok ka khat artri u jemmang arhajar arpulai ya kani la penong ha ka program ka bala long State Convention Center Shillong ha ka arpo henretri u yayong ha ka bala dan lang u president u ba Larsing Ming Sawian kumju joint secretary u ba Dipshon Rentat Hiang ki khot ka MFA ki nongmi khmat ne ki sinjuk yelai kai ba pher ki captain ne ki kinhon yelai kai bat ki wei ya kani ka lempung an penlong ha ki sautri ki jaka kata ha Shillong tura joai bat ha mau kerwan kan baya ka jingi kun final an penlong ha kanong ba Shillong hagani ka lempung ki dan hadu arpu santri ki kinhon ki banya shimbenta na ki sinjuk yele kai ba pher ki bala penya so sha ke MFA ki kinhon ki banya kun ningkong hagani ka sniple kin long ha pedeng ka Rangda Jade United Football Club persya ya ka Nyawasa Football Club kata ha ka khat artur ku jemang arjar arpulai ha joai
Kalak do hagani ke lempung kan yo ya ka song pisa ka basan lak tingka kat baki kinhon ka bawan baar kan yo lai lak tingka. Hagani ke sngi la pliru ya ka website jong ka Meghalaya Football Association no president jong ka MFA. Uba VGK kinta ubade nong ya saj an ba pau ke jilla habaya kren mat kilat pathai khubor haga arpu santri ko yong arajar arpulai ha Shillong Press Club halor ki mat jong ke jing bampat la ke sarkar ban kinria ye ki breu harijan ki ba shong basa athemyo maulong ka penisha bagini ke sarkar ke bamenta kalong ke batlon la ong uba kinta Ula ongru bagar kom trekam kalong ka basuki bat ka benta ka babhata man le ye ka kam kalong da ka ujor ka civil suit persya ye gini ki jat benreu badru ban penmi sendan ye ki ne ka jaka namar shisen ka sngi gini ka jaka ye ka bala tip kum ka themyo maulong ula ong bakam de ka right land henry ka de ka jaka jong ki reshimet ne ka jaka jong ka kur Ula ongru bahaki porman shwa haba usim mlem u ai shaka sarkar u jumi kmat na kaliang kur bala na kami ke jing e ka bakrau kalat ka ba biang e kalong man ujor ka civil suit ban penmi ye ki breu harijan ki bamtre ban mi kat ba ye ki batre ban mi pat kin shong kin sa ki jaka bala penbiang de ka sarkar Ula siat parshiru de ka baong lada don ki bawan tuklar bat muslia ye ka yeng ka sem jonga ngaru ngan rawat rasti bat ban yada ye ka hok Henry uba kintau la ong pat bakani ke ka kamram jong ka state bat ka district administration ban pej bat ki ki kam gi bat mu ban le ki de ban long lingma kalenti jong ka ain de da ka ba rawat rasti baru la ong ru Lada kini ki jaj benreu harijan ki rawat ye ki khon ki ti jong ka jilla ka an ka don ban te lakam ye kata Henry lada ngiru nge rawat rasti te kan poi sho upu jong ka jing ka National Hanyotra People Federation haga arbo Hanyotra ujayong arajar arpulai kalalit ban ujor da ke ejahar persya ye ka Rumi Chaudhry ka banang po ka jilla Assam halor ka jing thok bat ka jing penbet pisa ye ki breu ki manapo ka ne ka jilla Meghalaya Haba keren jikilat pathai khubor hadin malawan ban yekendo yu Superintendent of Police ka East Khasi Hills District uba Sylvester Nongtnger IPS nakaliang President ka NHPF uba Andreas Nongkendri ulayatho baka Rumi Chaudhry lembar we rangba yu balatip kerteng kumu Rajib napo ka jala Assam kila thok bat penbit pisai ki pajba da ka ba phathep shilak tingka nakabenta ban yo arlak tingka Uba Andreas ulia thoru ba kita ki breu ki banaga jalla Assam ki penbe ki pat ba jong jalla lingba ki runsan social media ki ba na Facebook bat ki balap tha ki pat ba ban thepisa shilak tengka bakin yo biang lai hadu saulak tengka ke menteri ke badai pej ki koi ke khya ka sarkar jalla ka Dr Maisel Amperin Lingdo habaya keren bat ki lat pathai khubor ha ka arpo nyotrik uya yong arajar arpo lai hadin ke program jong ka jing rakhi ye ka World Malaria Day kala penpau ye jing sngo bitar halor ko khubor ka badawa ban penken ria ye ki breu harijan ki ba shong basa halum sora lat umkra kala ongru kamla bentuklar ye ka jaka ka balong try di ki wei namar kumbalatip baka jaka ka baki jat breu panjabi ki shong kisa ka dei ka bapai di ka municipal board kumta kamla bentuklar ye kani para ka ju ko por kala ongru ba kum gonong mi khmat kam kwa bakin mi ki jing kulmar kumbala jia ha ki snem ki bala no shadin kalau ongru bahalor ke jingong baki don ki bersa abi an hapo ke jaka na kapor laju penlong ye ki jingjurip ki bapnya ne ke survey hak ba yadei bar ke jingkam jong rangba snong ke snong laj umkhra uba Andrew J Jerwa pak snong kala de ban pha de ke jingtho shaka sarkar nakal yang joga kong amprin kala ong baka klempat yo ye ke jingtho hak joga por kala kinturu yu rangba snong ban amkran shongshit ne pinshit iki paj ba klem ka nongrem ka bala ban ta ban ya ka shongsuk shongsan jong ka snong ka jingpen li boarding electric ne ka load shedding habaro go ke jilla bat ka jingkurdo ha ki ki benai kala penlong ye ki nong shong snong bakin mat ye ki jinjar bat ki jing haba ya keren bar ki nong shong yo ki ba ha ki dong ki snong bat ki than ba pher jong ka dong ba shlong ki le tho bagani ki jing pen boarding de ki kenta ka kta shibun ha ki ba bon ki liang amtang ye ki yeng ki sam henry wat ye ki dukan dukdo ba ki shong man la kasni amtang kata kila ongru banalor ka boarding ka umru ka kerdo bha bat la da thed nado min stem ka ka poi hadu da mit nakadaw ka jing bamdon boarding
Shisho kila ong bagani ka jing pelip boarding kalong kabajuan ka Porsche ka por henry mentapat kalong ka pher bha namar kalong ka khamslem kila ong ru ba wat la ka boarding kala lip de kinta henry kimban se bakin habban se ya ka bai pundon kam boarding hadin baka Khasi Hills Autonomous District Council kala penpau da ka baptha sheki nong elam snong ba ki ba shimjat naukpa kinamla shuban yo ya ka scheduled tribe nakalyang ka singkong rempay thamai haga arpu nyotri ko yong arajar arpu lai kala penpau ya ka jing persha halor kani ka jing ptha jong ka KHADC habakren jigila pathai khubor u president jong ka SRT uba taibor khongji ula penpau ya ka jing persha ya ka ka ba ka KHADC kala penpau ha ka ba ule ya thoru ba na kalyang ka kinhon hagi slam gi bala dam kila persha ya ni ka sinjam dah ka ba IT ri ka dorkhas so ulat ka jilla baca ka sarkar lingba u menteri rangba ka jilla ti paralok dakito ki khubor ngila poisa ka bokun bat hado banginya syambyang lasam tayo ni ai khubla ya ka por ba kodor jongpi khubla shibo